hun jong ke nonghikai Adhoc ke jilla ha ke sin kong kalalik ban pen sngau hau mentri rangba ke jilla u konrad ke sangma ban kyrpad ban pen kelano ya ki tegi school sha ke deficit system na kaliang unang ilam ke kunhon u babu kene shadap habakran bat kilak patai kubor ulaong bakidon hadu nyajar prapu arngut ki nonghikai Adhoc high school lower primary upper primary but higher secondary ki baladon palat arfusan snem ulai thoru ba hak jing kendo umentri rangba ulakular ba unsa bishar bania ya kate ke kam but pentip ba unsa khot biang yaki bania kren kakarteng jong ka fastam Federation of All School Teachers of Meghalaya kabakam thup nadu LP UP secondary and higher secondary te kumba fitip himo ka jing diman jongi namarba kini ki school kamtam kini ki Adhoc kide ki bala rimba kide ki all existing ki bala cross ya ka arpusan senam saneng te ngila adap ong mo ba ngila adawa ya ka deficit system la slem ba ngila ICI ke memorandum wat hamadan malki ha ka arpu pratri agos arhajar khat khandai ru ya kan ya ka ju ke memorandum ngila ai ban mai ila kular ha to ka por bi in sakhat yangi hapo December dan rai nakadaw jong kan ya ka first covid second covid te kala pan slem no to kam lei ra tan rai ngila yo ban ya keren ba manta ka sini ngila smut tenat ba kata kejeng ya keren bat ngila ong pek ba hadin bangimi nang ni mo kinong hikai baro khat ha ka state ki up yang ya ka kubor mo kim kwa asu ban yo sngau ya kata ka kubor ka ba ong up si up dan rai manta ka sini ngi sngau scam namar lakhot ru yo director anta lakhot ru sa yaiwei officer jong ka education department baka ai ka bang ya keren la note down hang to te ngila kyrpad bi in khot no yangi hapo u Oktober te rai ong pek ngadang bun kam palat hu Oktober lakum no hapo u November sakhot te ila ong ya gitu ki officer jong i ki badan hang to ru semau bahan note down ban pendap no iki kam barokan hapo u November ban khot te balai ka simpor sa si benai namar ba hapek ya ka financial condition kalong kumno ka pisa ka tengka ka biang ne am ban ya kata ka jing dawa mo te nak takadaw kan tamangiru nila menjur hi bat nginget hi ba kan ye ka jing ya keren kalong ka jing ya keren ka ba saiso bat ngi ngau scam hadu kata ba na kaliang CM inle hi ke ka ba batam na kabenta ki Adhoc pi kum u CM te pa jong ka state te ha perkhat ru ya bon ki wei ki kategori semua tan rai mangi pat ngi ong pi hap sim kya kan ye kini namar balai kini kila cross te ya ka arpusan senem mo tanak tagadaw lakum no damla ban upgrade ya ki ka deficit system ru upgrade no ya ki ka deficit pattern kan tan mairu ila note down ba kini ki tangi kermen bat ngi ngai scam hi ba kan salom kam hi kan sa ai ka jinghun yangi kinong hikai barokat kan ka state barokawai nyau hajar pra pu armut tang kata ndai sibut LP UP secondary higher secondary la kan thublang hauniu November kan insaong ma with effect nado kata tangiru ndala kot November tangin song gi lada kalong ta ai with effect kam kloi ma le se nado uniu Januari arhajar arpuai na uniu April arhajar arpuai na kata kadai ka jing kyrpad jongi mo ndai ka song pat aka government sisen bakala ai tangin sungu hun ni uang ngan persang hikat bangala ban ai da kata ka lada ka biang ka pisan ai da kata ka deficit patan tan rai lada kumno pat kambiang ta sa unsa khot yang i hau banai November ngin ya keren ngin ya penbaik kidang pek kat no ka pisa kadan long kata ka di jing ya keren mo nakaliang jong iru ila note down ni yong lada ka biang ka pisa tangan persang hi banle ya kata tan rai lada ka kerdo pisa pat ngin saya pek kai ka babaha banle ana ka banta jong pi kai jong iper peng deficit pattern ki deficit system pi ki yo lut ya ki babun jat ki allowance ta ka deficit pattern ta ki yo tang ki basic bat katu kan ni benefit kala duna bun hi kala duna bun